jingpule woman kasmi. Jingpule na kitab usira kalanong kapaningkong karkod iway hadu shipo. Varo jingstad ka wan na utray, mat kadai jong u junom. Yaw siap duriyaw, jingjaw slab, bad ya kisni jong bom chukon. Uay ubala banyo. Ya kenjang jong kasahed, ya penkyang jong kendo. Ya jingjil liu, bad ya jingstad. Uay pala mentau. Latau ya jingstad shwa ki baro. Jing shimpang bastad kaladon nadu bom jukon. Hanu lapin pau ya tenrai jong jingstad. Ya buitstad jong ka manu batem. Dantang uay ubastad. Ya ubadai bantiung puram shibun. Usyong halor khet jong u. Utrahi ulathau ya jingstad. Ula yoi yaka, ula ay benta yaka, bad ulat he pendap yaka haki kam jung paro. Kasyong haki brio paro kat kum kajin ay jung bad ula ay yaka haki tu kiba i yu ktien jong utray. Kasam kandai pulai kat khod iway hadu bad san. Utray ustensyar, ukup da kajing long siem, utray ukum bad upan po da kabor, ya perthei la pins kem triang kan omki, ya khet me la sing nadu hendai kulom, nadu bom jukon atrai melong, ki rai me ko try ki bom jukon, bad ke ying me ka bukhu junom la junom. Ka gospel ka kum Marcos bukhu lenong ka bakhandai, ka khot khatsau hadu pakhandai. Haba kila ya kendu ya ki way pad ki senran kila yo ya upait ba bilin hangta ki stad an ki atainya pad ki senran ki pait ba ki tang shiyo yaw jisu kila kend thread bad kila ya mare pan ai khuble yo u jisu ula kili ki senran jo pi atainya ayo batki uway ubrio napdeng upait ba ula jubab ko nong hikai ngalawan niya lam shime yaw kun junga namar bala kem su yu pat light ban kren. Way ba ukem yu lempat yu hakendo ukhenna pan use tertho na kashentur ukeriat kibnian. Bad kamet baro shirenyang. Ngalaong ya kisenran jume ban be ya uksu henre kimla. Ujisu laong haki. Pi kibriu ki bom don jingen. Sakat no nganang day bansa bapi. Sakat no ngaday banyay siya ipi. Wan lam yo kena siya nga. Ka gospel jong utray.